ya lenti hagani ka perthai ka batap da ke jing sneu bat ke jing thala ka Bible ka ong habangi pulena ka shithi chiki kolosai ka lendong ka baningkong ka Bible ka ong naga dekat baning ka lendong balai dekat baningkong kolosai ka Bible ka ong namar kata lada la peni lam ya phi baru Kris tawat ro tawat ya ki ai ro ki bahaneng ha ki ba ukris udon ubasyong syakakti kamon ublay tawat ya ki ai ro ki bahaneng kata kalong ka jingkhot yang abat ya pi om bangin suya penlot ya kapor tang bat ki bahaka kendau katrai kakta ka kamai ka ji ka jing pule ka jing let jing wan chane satai kum ta ter henrei yangi kum ki khon ki jong belai kalong ka badon kam yangi bangin ya penlut ro ya kapor jongi hagaban wat ya ki baken jabeneng ki baken jamen sem ki ban ne syaki bom jukot ki bom jukot te tau belai un yarap bat un kerku namar kata habangi don hagane ka Bible study haba piwan hagane ka jaka bat anda pilam mi nakane ka Bible study pin mi ro ringkat bat ka bor ka jong belai ba pin la ban beteng ban ya ka jing ya lenti lengba kini kisngi ki badang sa ublai un kerku ya pi i wei pe wei te tongin ya peteng no ia kena ke subjek ka bangila ya keren bat ngi ya keren hagane ka Bible study syapang ka jinglong sakhi ya uji Yesus Kris te ngila ya keren kumto bat ngila ya poi ha ka main point tu ngi ya keren ha ka tu katayo baladep sakhi ya uji Yesus Kris dakikam daki ktin bat kikam daki ngamot banong sakhi uji Yesus Kris daki ktin bangi keren ya ka main point 1 ngila ya keren ban sakhi uji Yesus daki kam nang tangi ya keren ya ka jing sakhi uji Yesus Kris da ka sentor lane daki ktin ke jongi namar balakot yang abad ya phi bangim dei ban le rany ban sakhi ya uji Yesus Kris ngidai ban keren lane kiktin ki bami nakasentor jongi kidai ban long kiktin ki babha kidai ban long kiktin ki balong ka jingker kho bat ki ba ai jingker men yano pitip kane ka perthai kalong ka perthai ka ba ba kane ka perthai kalong ka perthai ka ba tap de jing jencar kidon ki paralok jongpi ki bas ngausi ktang kidon ki bahaye ki basam jongpi kidon ki para banget hagabalang kidon ki para Kristen jongi keleng ki cakabat ki wei patro ki badon hapdeng ke jing ngausi ktang shano kin pai kimtep haba ki pet yano ro kim idon jingkerman bat kim ila shania yano ro ban yatho ya kita ki jing ngausi thang bagimat aga jing em kan ma bahaya kata hato manga bat mapi ngila ne em ban ai haki ya ki kenten ki ban long ka jingkerman ka ban kershan ya ka jing em jongki jan man lakasngi kentei bat shenrang nakaleng gi jaka jong ganekari kasi jantia bat nashabar kumjo ki phone yanga ban yathu ye kita ki jing jencar ki jing ban duai bat ban ai ro ye ki kenten jong ka jing kerman kaban kershan lem ye ki hapdeng kita ki jing baki ya kendo manga bat mapi ngim dei te ban syukot tang haga bangila don haga balang henrei ngidei ban kan mau kiktin ki bami naka sentor jongi kidei ban longkat dawai kaban penjahat lane kaban penjam ya kita ki jing mong kaban ai jing kermen lem ya ki wei nang tangi la ya keren
kikten kiba mangi ngin keren kabanlong kajing sakhi ya Yesus Kristus kalong bakin mi kikten kiba rengkat bat kakten ke jong belai kakten ke jong belai kadai bandon barabon hagar miang sentur ke jong bat ke jong pi te tongin nam ya beteng show ngamut bandongin nam ya repeat show ya katu kabaladap ngin ya point syaka main point 3 Menta kami ngin ya sedang ya kan kami point 3 ngin ya keren hang ne ki jingkarku na kabasaki ya Yesus Kristus ngin ya keren ya ki jingkarku na kabasaki ya Yesus Kristus ngin ya pek ki ki jingkarku ki ba mi na kaba ngi sakhi ya Yesus Kristus pi lada pi sakhi ya Yesus Kristus da ka jing jong pi da ki kam jong pi bat da ki tin ki ba naga sentor jong pi to tep ba kam ko tangkum ta bat to tep ba kam long ka bale no ai Henry ki don ki jingker ko ki bami na kata ka jingle jongpi kabakum kata nganwan ra tang lai teli hakarukom kabashai ki ei kita ki jingker ko ki bami lane ki bagian yo pediang bat bakan long ro ka jingker ko ye kiwei lada manga bat mapi ngilong ki sakhi ki jong uji sukres Tengin ya point baik syaga banengkong. Kabanengkong ka jingker ku ka bangin yomat kalong kane. Pen nang san haga jinglong bakan jaman sim. Pen nang san. Pen nang san ha ka jinglong bakan jaman sim. Kan mau ha. Kane kalong ka jing shisha balada pisakhi ya Yesus Kristus lada pia tu ya Yesus Kristus ya kiwei lada pia lap ya Yesus Kristus ya kiwei ke ka banja ya pi pims ngautu kumno katrikam haga jing jongpi kumno katrikam haga donot jongpi kumno katrikam haga jingmot ke jing perkat jongpi henry ka jing shisha kalong bapi mat ya ka jing kerku jong belai bagata kalong bapi nang san haga jing baken jaman se kan mau bahaya kaneka point 1 6 kelat Namar menta enda haba pila kelah kabamut yalade pila pediang ya Yesus kadonot pila ino ya katu ka jingem kabarem pila ino ya katu ka jingem kabapiem barok sikata o pila smart ban let jiaseng pila it ban duai pila it ban pule minot ya ka Bible nangta pila jiaseng piesim benta ke jiaseng te laraka syukut tangkum ta pin syu telun bekum ta najo ajo daki bon snam bon pau snam pin syu sakut hajo si hajo hot kala ban long ba pila yo mat ya ka jing pen pim syam lado ya ka benang namar ba pim syam la phaiden pila yo mat ya ka jing pen Henry ka syukut tang kumta tang yalade tang bayak sa yalade kata ka jing san haga jing bagan jaman sem kamdon balai kamdon ka jing san namar bang ngem syamla le ai na ka benta ka buram ka chong balai ngem syamla ya lap ya ujisu syaki waipat ngem syamla ya thu ngem syamla ya samlam ya ujisu ya ka jing pen kabama pi pila yo amat ya ka jing sok ka jong belai kaba pila mat halade pishu sakut ka syusa ka syune tang halade henry pim ya sam bat pim ya tulem sekiwe today namar kata kamdon ka jing san ha ka jing bakan jaman sim
Pila dangi pule ya ki Kristan ki badon hapok korin. Habangi pule ka lenong ka balai, nengkong korin lenong balai, tongin ya pule dekat banengkong bat baat. Kini ki Kristan ki badon ha ka balang ha korin. Ki don ya kata ka jinglong jong ka jingbom san, ha ka jingem ka baken jaman sem. To ka Bible ka ongkom ne. Kum taru manga ko para banget ngam syemla ban keren hapi kum haki baken jaman sem henrei kum haki baken jadok kum haki kunlung ha ukrisken ngap haga dekot bar upo luong ngala jub sa jub ja ya pi dakadot om dakajingbam namar pimla ban sya ya kata wat hadu mentaro pin patla balai haka dekot kabaar upo luong pilong kum ki kunlung na do meno pila long Kristan na do meno pila pediang yau Jisu na do meno pila long ginong bot yau Jisu henrei pi ne bet ha ka jinglong kunlung Pim dan jingsan, pim poi syuk syaga jinglong kena, syaga jinglong samla rangba abad kumta terter. Sakut haga jinglong kunlung. Nangta haga dikot kapalayu ong ba, ki jingbam ki bangala ay piro, ngalahap ban ay bet ya pi dagatut. Pimla ban bam ya ki jingbam ki bae, namar bapi sakut haga jinglong kunlung. Balai gini ki Kristan ha korin ki longkum ne. Kata kalong ka jingkeli. Bat lada pi pule bah ka Bible lada pi wat bah ya kadau. Lada dei bah kata ka korin kadang don menta lada dei bah kane ka jingjia kadai menta. Lada pi lek ha korin pinlap bagi Kristan hang to ki don na pedeng jongki lelei ki badang ya kersum. Bat gitu ki bompat long Kristan. Pi ha korin ka don kata ka belai Aphrodite. Bat ki babon ki brio hangta ha korin ki mane ya kata ka belai Aphrodite. Ki bot ye ki jing hikai jong kata ka belai Aphrodite. Tekan ne ka belai Aphrodite jong ki korin kalong ka belai jong ka jing bom khoj. Kijing aurea, kijing jaklia, kijing baman barakot, bat kijing ijli. Tikini ki Kristan ki badon hakorin, wat lada kila long Kristan, penban don na pedeng jongki kiba yakle lane kiba em kumta. Te bat om tang kata hakajing shisha kadai kakabu ya kiba la long Kristan. Ban ya lap ya ujisu hagaba kum kata kan nongba kabadap de kijing jaklia bat de kijing beman sudah hang tamo henrei penban kini ki Kristan kimla ban le kumta namar bagi sakut haga jinglong kelong kim san haga jinglong kabakan jaman sim bat kadau jong ka jingbom san ngaong biang sesisin kadei namar bakim shem lasakhi ya uji sukres ngiken mau ye ki senran ke jau Jisu hadin bakila yo amat ya ka jing penkup bor hakas ngi Pentekos kim shem la syong klikti henrei kila lek keleng ki jaka bat kila ya lap ya ke gospel bat kisan hak wat kitu ki Kristan hak tuka spas nem ka banengkong ro kisan hak jingem ka jinglong ka baken jaman sim tenamar kata-kata ulada pimle ai na ka bantau Jisu pin susakot ajo si ajo tenna nadu ka negamet shim ya ka nega jingkot jingmot namar mdei tang manga ubalong unong yalap Omdei tang kitai kiwei kibalong kinong yalap. Henrei mangi baro kibalalong Kristan. Ngidei kinong yalap. Ban yalap ya Jisu. Syakiwei pat kibampat ya mat ya kajing echo. Kata kede kajing kerku kapapin ya. Balada pi le kumta ubleiro unang kentiu ya pi pinang san.
Kata kalong ka jing sisya. Tinang ta tongin ya poin siya ka poin ka baar. Ka poin ka baar, ka jing kerku ka bangin ya mat. Na ka basaki o Jesu Christ kalong ka ne. Pin mat ia ka jing pen thamai bor, ia ka jing yai pen thamai bor. Pin mat ia ka jing yai pen thamai. Ya ka jing yai pen thamai bor ublay. Kata kalong kawai pat ka jing kerku. Kita kiba sakhi yo Jesu Christ. Kita kibom syam le ran. Lane kibom syam la syong kelikti. Kin mat ya ka jing pen kup bor ka jong belai. Na kawai ka sngi sya kawai pat. Haba ubriu upen dan kamhok. Ya kata ka jingket kli ka ba ublay ula ai hau. Te ublay ro uyo i ba une ubriu. Upen dan kamhok. Udon kam ya kabor. Te manga ublay ngan yai pen syak bor ya o. Ngan yai pen kup bor ya o. Kenang ba unang lakban le kamba. Dene. Mentala da pim le ai. Tikum no ublay un perkat lane un ong ya kata un habau pej uyoi bangi susyong jai to jai pede syukut gapor kisngi kisnam tang haga bayak saj naga bentaya lade ko bang ong mene ngi klem le ai naga benta ublay ten le ayu ban penkup bor dene hawa pipule ya kitab nong bisyar pipule hangto ya ka story ke jong Samson ngasukwa ban ai tangin uksai berit. Samson udai ubriu balak jit gerpang unasar bala penslek gerpang no belai. Bat hakipor kiba Samson uladei ban yakun. Bat kimrat klau ban yakun bat ki Filistia. Hakapor ba Samson uladei ban yakun. Hakita kipor ka Bible ka ong umensem jong belai ulawan bor ba hau Samson. Nak kawai ka por sya kawai pat haba uladei ban yakun. Ka Bible ka yato ba umensem jong belai ulawan bor ba hau Samson. Ka pamot namar ba une ubri upen dan kam. Namar une ubri syempen le no ya kata ka ba ublei ula ai hau. Ti ublay ro open kop bor kanyo. Ti ngiem haga jing telot, ngiem haga jing suai, ngiem haga jing no amensem, ngiem haga jing hiar bah kata ka jing long jing em bakan jaman sem. Ngiem mat ia ka jing pen kop bor. Kadau kalong namar bangiem syam la sakhi yo Jesu Christ. Nganut ban ong yapi le ya kane. Le ya kane nganut ban ai garanti ya pi halor ka ikhtiar ka ktin ka jong belai pen syam ya lade lada pim sngo tho lelei bakawan ka bor ha ka jing em jong pi cispa persen ngaong ya pi pen sngo ya kata ka jing pen ko bor ka jong belai bakawan ha pi lada pi syam ya karai ban sakhi yo Jesu Christ. Omdei tang ban syurai nrai bandale ro. Habangi pule ya kesithi baar korin. Ngi pule kitu ki kenten ba phla upol. Khat ar lenong de khot ba shipeu. Ya ki jing phla ke jong pol syapang yalade. Ar korin khat ar shipeu to ngin pule ka ongkum ne. Nabakum ta ngas ngau bha ha ki jing telot. Haki jing leben, haki jing kerdo, haki jing beben, haki jing sipa, naga bentau kres. Namar habangas ngau telot, hangta ngalong ubaklan. Singapa? Upolong hapdeng kita ki jing telot ki babon jat,
Habdeng kita kijing syak leben, habdeng kita kijing kerdo, kijing syak beben, kijing sipa, kijing cencar ke babon cat. Wangas ngau keman. Wadla da kadai bangan syak ya kita kiai baro. Wadla da kadai bangan mat ya kita kiai baro. Wadla da kidon ki por ki bangas ngau telot. Wong ngam ngau ngam ngau per ngam ngau pela. Kita kijing ngau telot ke bawan hanga kimlong ruem. Namar habang pendem yala de haubelai. Habang sakhi ya ujiso. Habang beteng ban ya lap ya ke gospel ke jau jiso. Habang beteng ban ya thu ya ke jing pen ke jau belai sekiwei. Hangta ngalong ubaklan. Habang ngau bangat telot. Hangta ngalong ubaklan. Ken mau bahaya kata. Bat naga Filipi kalenong kabasau kadekot kabakalai. Upla hangto baduong ngala ban le ya kiai baro. Hauta uba pensyat bor yanga. Hi ban pla ya uji sukres. Pin mat ya kane ka jingkerku. Ka jing yai penkup bor. Kabana ubelai na cerongken. Ublay open kubor. Namaru yo i bapi syakri hak yo. Ublay open kubor. Namar ba utip balada klem gajing pen kubor. Pinam la bancop. Ublay nam i ya pi kumto. Day namar kata-katau. Haba upa yang abad ya pi. Haba upa ia kisenran jauh ban lek yalap. Upa rengkat bad ke authority, rengkat bad ke bor. Uong laai hangaya ke bor habneng bad ke kendau. Kilek yalap ya ke gospel dapen long senran ya ki ben reu baro. Upa rengkat bad ke jing pen kop bor. Bad pinam syam haga Bible. Ba uno prophet nadu ka testament barim lane hadu kisenran ke jong Jesu bat ki wei pat ki syakri jong belai ki bangi syam testament batama pinam syam ba ubelai upa ayaki klem ka jing pen kop bor henrei ka don ka jing pen kop bor ka jong mensem jong belai piken mau yo Philip ukiu haka kali ke jong tau yunuk kali kulai jong utau yunuk uyunuk jong ke Ethiopia udang pule ya ke kitab Isaya Henry Philip usyusyong kop badus ngabjar enda utau yunuk uladep ban pule ya kataka jingtho kitab Isaya syapangga jing syaya pujiso Philip ukeli uyunuk uang mes ngotho ya ke gaba me pule badu yunuk uang kumno ngan snotho lada mdon babatai bapensyai badu Philip ule kumno upensyai badu ya lapro ya ujisu ha uta uyunuk ubalong unong we sisngi bom jia itu meno hadu ba uta uyunuk kala dungak ya gadonot jo badu ong yo Philip ban penbaptis no yang ngaro ngalanget hau jisu fi kumno Philip ula ban le kumta tang hai te ipor balengkot baya kendo badu yunuk kadai namar ka jing pen kop bor ka jong belai yo Philip kan tinamar kata-katau ublai ru upen kop bor yo Philip namar ba Philip usakhi yo Jesus Christ tangin kan mau ya kata hauta uba pentrei hak kalong kumbalong katu kapharsi kita lenken utau bayo tang si talen ulek tepno ulek bukri skendau utau bayo san talen ukamai upen kha sasan talen utau terai ulas ngokemen sikadai baru lanang ai syuk-syuk ho ublai ru ule akum ta
Lada menta ula ya pi ya kabor bapin la ban job ya kapop badio syaitan. Pendon kam ya kata kabor ka bau belai ula ai bapin job ro ya kiwei ki mensem bapin walam ya ki syaga jing penem. Bat haba belai ya i bapi pendon kam komta unang ai syuk ya kabor hapi. Today namar kata kadau ka jingkar ku ngaban beang saisen ba pen yo mat lada pisak hi yo Jesu kalong pen yai mat ya ka jing pen kop bor kan tongin kan mau ya kata nang ta ka poin ka balai ka jingkar ku ka ba pen mat lane ka ban mi nang ta kalong lengba jong pi koma thok kum ta lengba John P. Koma. Shibun kimen sim bakordor kin yomat ya kajing penem. Shibun kimen sim bakordor kin yomat ya kajing penem. Tongin kan mau ya kane kajing sisa. Lengba kajing sakhi jongpi. Kami kajing kerku nang ta. Bat kata kajing kerku kalong basibun gimen sem bakordor. Kin yok mat ya kajing penem. La piyeng hakmat jong belai. Syubo. Lada kadai api bapin yang no mentagamit hakmat jong belai hakaket jong kajing bishar kata galong tangkum inuksa syu api. Bat haba ubelai unpet yaki kam yaki jingle yaki jing syakri jong pi. Kajing kali kabami galong hatu un syam naem bapila job tang iwei imensem. Un syam ne em ya pi ba pi la ya lap bat pi la job pi la pen kelaba mot iwei iman sim hakmat chong belai kabas ngau sik thang kalong babon na pedeng jongi om dei banga keren ben henrai yo le se tang iwei ro ngem syam pat la ya lap la ngem syam pat la job syaga jingkala kabamot. Perkat bahaya kane lada tangkat arngot kisenran ujiso kila la ban penkela kongpong ya kane ka perthai barok kawe balai mangabat mapi tang hakane ka senong ro tang halaying ro kala ban long namar bangim ju perkat ya kata ngem ju penlet jingmot ya kata ngem jubu ya kathong ban le kumta ngisukut bet ngaban ya kaju sikajo ngisukut bet tang haga balik jingseng yalade bon sin bat kidon kipor ladem dei bon sin ro kidon kipor hagi jaka baki ne kibom julek jingseng kiong oh kita ite ki ya keren tang para balik jingseng ki ya tang para balik jingseng ki sngo tenat tang para balik jingseng kabamot basyukut bet tang para mangi syuya kelan najo bat kisngi ki benai ki snem ki kot kumta henrei bangin syem yaka cingkot jingmot banong balada kadai haskul bangaya kendo gini ki parlok jonga ngan ya thu haki yaka ei ka bangalamat ngamnang ban yalap henrei ngan ya thu haki yaka ei ka bangalamat halade yaka jingit ke jong belai yaka jingsok ke jong belai kajing sedang kalong tangkum ta pinam nang shibon henrei kalong tangkum ta kajing ya samlem kajing ya thuklem syakiwei kumba kalong ya kakenthei nong Samaria kalit mare sesnong kong ya yangin ya lit pet utai beriu imat udai mesaya namar ba utip lut ya kajing em jong ha barakhat kamnang ban yalap kamnang ban ong da kum weipat henrei kasuyatho ya ka ei kabakamat kasyam halade pi kilong kami kilong keparu komco hagi jakatrai ke jongpi hagarep karyang hayeu hahat hakalait kawan lane hakano gano ka jaka bela lane hayeng hasam bat hangno syuyatho
kajing sedang kalong tangkum ta ban ya tu syakiwei ban ya wero yaki ban ong to persyang se persyang ban kela kabamut persyang ban pediang yo jisu persyang ban ai jaka yo jisu lada phim yo sngo ba phimat shisha ya kata kajing it ke jong belai kata kala dei kajing sakhi rengkat bat kata kajing le jong phi kumta plus sabat kajing penkup bor ke jong belai ya phi kala kata ya kitu ki ba ma phi sakhi bakalalong kajing kerku ke bakra Hinam yang telisho hakmat jong belai habneng banong bangam don ai kotrai ngawan sane tang marwehi ngam don ai ken mau ubelai kwa yangi bangin le kumta u Petros ula sakhi u Jesu Kristus kasngi Pentecost bat kumbalai hajar gimen sim kila yomat ya kacing penem habangi pule ki kam apostol ar lenong kot sau hu ar ho nyen namla ban sakhi kumba sakhi Petros om barok bangin yeng nakiran san kumba yalap mangaru om barok bangin la ban lej ban yalap keleng ki jaka rei nga ong biang tong yen ya sakhi yo Jisu hagano ka jaka ka bangidon ngin ya tu haki weipat ya ka jing it ke jong belai kan ne ka perthai ka bangi em kawat ya ka jing it pigi para samla tu kan mau ya kata kilong kemi kilong keparo komjo kan mau ya kata haga perthai ka bakar do palat ka jing it kibreu kidon kam ya ka jing it balada pia tu ya ka jing it ke jong belai hakita kibamat ya ka jing syashat kela bat ka jing thang jong ka jing it jong ka perthai lada pi ai ya ka jing it jong belai haki kan no kan long ka jing thau thamai ya ka jing em ka jong ki ka jing keman pat ka jing kerman haka perthai kaba mla ban shania ka jing shania hagi breu kala ban fel ka jing shania hang nang tai kala ban fel henrai lada piat ho ya ublei ubangila ban bo ya ka jing shania ho batang ha ublei ngila ban shania kan no baka ai jing tengen ya ka mense kataken Pim dadon kam ban kuslai ban ong bangam nang pim dadon kam ban ong o bangam snow thu bahaya ka Bible ngam la ban le kumta ken mau kisyat ong wat la ngam dei than utau barep adu kata-kata kisyat ong ba umok khiu ubapu sipu malagasngi unep dei tarai mo wat kawat ru kalong kumta henrai anda hababu ya kawat lane ya umok khiu unam nep baka sarangkan bam denem temang ngabat mapiro ladangi sakhiyo Jisu ngin nang nep ngin nang siampang ngin nang snotho ngin nang yar ngin nang yobor syo kidon bon ki parlok jonga ki ong yang aba walang pi le yalap keleng pi ai Bible study kumno pila ban le ya kini ki ai barok ngio sngo ba pi le yalap keleng pim ju yalap ya ka jo ka phang la ne ka jo ka topik pim ju yalap ya ka jo man ba pi yalap bet ya ki kubor ge ba thamai ngadon ban ong tang ka ne ka we u blei ya uta ubam bet yu sembai un nam ai henreya ubabet ublei un ai ken yo sembai kalong ru kum jo balana manga bat mapi ngi pendan kam ya ka ka ba ublei ula ai hangi kamot na ha kata ka jing pendan kam kat banang pendan kam nang nep te wat nem ot wat nem ong bangam snotho wat nem ong bangam la ban keren kektien jong ublei persyang ban keren pin nang nep keren nang nep nang keren nang nep pin sanang snotho badu blei on sei ya pi ba pin long uwei la ne ka wei na ki shakri ki ban long ka jingker khu ya ki wei pat
Tangin ya point no syaka jing penkot. Ngin ya point syaka jing penkot ya kan ke subjek ma. Jing penkot. To ngam kwa ban penjerong ngin ya keren lengkot ya gini ki subjek. To ang to ban sakhi ya uji Yesus Kristus koma ban sakhi ya uji Yesus Kristus pi koma kadon kanong gabakrao kadon kanong gabakrao bat kaburom kanong gabakrao bat kaburom habneng junom la junom ban sakhi uji Yesus Kristus kadon kanong gabakrao bat kaburom habneng junom la junom dei namar kata-kata upoluang your labor for the Lord will not in vain. Kajing trei sitom kajing minot jompi hakakam kajau trai kanam long kabalek no upol uthok komta kadon kanong gabakrao bat kaburam habneng omdei tang menta henrei anda habangila poi habneng kaburam kabajunam lajunam. Kitab Daniel lenong khat khat balai ngamudur ba Daniel uthok ya kini ki kentin namar ba ulamat ya lade ula em gabakum kata kacing em Daniel ula sakhi ya ublay ba em hapdeng chong kinong mane belai tau hakari chong kinong mane belai tau ha Babylon ula sakhi ya ublay ba em uong kumne hagalenong bakan dekat kabalai bat kita kibastat kinteng syan kum kajing syai kasahid beneng bat kita kibapen kelabun syakahak kum ki klor jeunam la jeunam sengap bat kita kibastat kinteng syan kum kasahid beneng bastat kamut ya kastat perthei henrei kabamot kibastat ban em ka jing em ka baru belai ban jit ya ka babha ban kentaj ya ka basneo ban ya ka jing syai ban em ban ya rengkat baru belai kita kenteng syan kum ka sahid benang kin syai kenteng syan kum ka sahid benang bat kita kibapen kelabon syakahak kabamot kiba sakhi ya uciso kiba job ya kiweipat kiba penkelah kabamot ya kiweipat nakapop syakahak ken longkom ki klor junam la junam kabamot ken pernai kom ki klor hato ngem kwa ban mat ya kabakum kata hatung yem kwa ban yo diang ya gabakum kata bandangi lapoi habneng jeunam la jeunam ngenteng syan kum gi klor hang tei hakmat jong blai habneng bat lada phim sakhi yau jisu yo le se kalong mar khongpong ya kata kitai ki basakhi kila teng syan kum gi klor te yo ba amsham la tho ya ki bom sakhi patkan long komno yo le se yo show dom ba jaktok ma pe ya kadoro kam don kata kajing teng shan the day namar kata katau tongin sakhi yo jiso kadon kanong gabakrao kadon ro kaburam kabajunam la junam habneng ka ap te tau belai on yarap yangi ngin ya sange hangto katu ka subjek ka bangela ya keren syapang ka jing sakhi ya uji Yesus Kristus tongin syem ya karai bade ka jingkot jingmot
ban mi na gane ga yeng ga bakentang ka chong belai banong trai ngam kwa bangan susakot hangne lane ngam kwa baga jingem jong akan syukot tangkom ne henrai ngakwa ate trai bangan long usakhi jong me kat bangadang sa ngadang em hangne sela perthei ngin plia la ka do not ban ngin ai jaka yu men sem jong belai bat nganong setang ini we syaban penkot nganong yifi setang ini we pule bat minot bah ka ktien jong belai u belai la da uyo i yifi baphem patip ei tang khendiat ro phim pen sitom phim yale sitom kata kam yadei bat gajing em kristan jongi namaru kristan hi udai ba minot ya ka ktien jong belai pule bah ya ka ktien ka jong belai minot bah ya ka ktien jong belai wat nam kalat ya kata lada pisuan jingeseng lada pisuan bible study lada pisuan pisulek ye pi ya sim bentas hagi jingeseng hagi program baper hendrai pem minot ya ka ktien jong belai pinam poi sano nganga juong ye ki parlok ngong ye ki minot ya ka ktien jong belai pule te ya ka ktien jong belai pule ngajuong ye ki barabor ndai banga kop sarong ndai ngasu ai nuksa ngong ye ki barabor habanga plit ye ka bible komto lara ngapet kano ka dekat ngamar sempet ki khubor ki lawan hi bat ki dekat ki bayadei bat ka toru ki lawan hi namar kaladon naga jingmot je berkhat aga do not jonga kata kamot kadai kanuksa bahaba minot ya ka ktien jong belai kalong kumta ke lara piong yang aba ngakwa ban keren ya kan ka dekat to se ai jingmot lem haba ngapet kumto hangto ngalayo ya ki khubor kilawan ro bat ki dekat ki bayadei bat ka to ka khubor hangto balai namar ba ka jing minot ban pule ka ktien jong belai tongin ya minot ya ka ktien ka jong belai u belai un ker khu